Kibor penyak distrik jangka West Khasi Hills sapo ke jinglam jungba S Carlindo Deputy Commissioner haringkat ki ofisa sorkar na kitanat baper ki lalat benjurip ya kata jing pentrei ki yengsa bar ka jing ki hapo daulun nong knum hakabala pentrei menta kalaya cha kajing temu jangka sorkar jala lingba ka tourism department banshna ya kita ki yengsa kolong ban pensuk ya ki nongwan jungok kai perthai ki balwan na kaleng kari khasi jantia bat khamtam na bar jangka jala bat kari rukumjo hakabaki la ban penjathat yaladi ha kita ki yengsa haringkat ki jingbam ki babang bathiang habai kren big nong tho khubor ha ka sngi nakleng udisi ba S Carlindo ulong ba ka jingshna ya ki yengsa ba ka restaurant ka wan na ka scheme jong tourism department ka balakot kumba khandai phun riu lak tingka batla pentre ya ki jingshna de ki kontraktor hapo nong ston batla thmuru ban pendep ya ki yeng hapo bana no pra mata usnam te ga jing thmu ba kong san ba ngi ya trelang bat ki nong song snong jong kanong kunum kalong ban kumba pipil atib ba ga de ga jaka ka ba kibriun na bar snong ki itanat ba ga ne ga jaka ka ba mangi ki bajuan sane barabor le se ngim da nang than ban da appreciate hadu kan no ga jing itanat ga ne ga jaka ane ga jing snai gi ne ki homestay la ne ki jing sa jong ki nong jong kai la sang shon na ka scheme jong ka tourism department kumba khandai phu riulak bad lapan trehi dagi kontraktor ki bana po nong stony jing trei ru kayaj bet kayaj jang te ka klem dadon jing tudai ai kayaj bet chakmat pat ngi don jing kermen kat kum jing kren jung yi bat ki nong trei dia kan ne ka ying ba daga department tourism ru ba hapo benai disembar ki ai baro kin